Ningkong kum kajia kentei Balang Presbyterian Nongthymmai ngi pdiang sngewbha yapi ki prabanget ki ba na kabalang gejongi bat kum ju ru yapi baro ki baped bat ngap ling ba kani ka online service nga ai kublei ru yapi iwei pa iwei haka kerteng badan bortam jong try Jesus Christ ubelong unong penem kani kasngi U Blei kalong kasngi kabakerpang ha kababaro ki balang hapo kakasi Jaintia Presbyterian Assembly ngirakhe yakane kasngi kum ka Women's Sunday kathim jang ka Women's Sunday yakaba ka kit jesang kanthe KGP Assembly kalabu mentau snem kalong long shlur banwan ra yak jingkala yang kabala pensyong Nongkren na ka kitab Esther kalenong kabasau kadikot kabakat rio Shua bangnya chaprang doing in your pie show Blei hakijing duai. A try while Blei jangi hakani kapor, ni don kadao ka crowd and I know e me kupa na mari ka jingri, ka jing sumar, ka jingalam ka jong me, ka jing im jangi iway pa iway. Ni I know te kupa be e me, bagani ka sngi wa mentaru, mila play ka lad yangi, abakum ki kentay hapo ka KGP Assembly, ni yoban rakhe yakani ka Women's Sunday kupa, yakaba gijia rakhe manlaw snem, hood kupa hakaliang jong ka jing asengantay, ni don ka jing sngaw diaw, bayong im la te kupa bangin yarakhe yakani kasngi kum ka Women's Sunday nrengi ango yemi ko pa ya kajing bo jing yai renti ka jong kani ka jing shukri ka jongi ngadwai ko ba be kani ka por don ron kat atrai bat ka program ka jongi don ron kat bat iwe be iwe nong shimbanta na do ki nong yalam jing rai ki nong pule ka kten ki jong me ki nong rai special number kum juro atrai ka shukri ka jong me ka bansa mi ka kubor hapadeng jongi shimti ko pa ngi ka por ngan boti yaka hakak sangti badan bor ka jong me sngaw ka jing duai ka jongi makani baro ngingo ngidem ni pan hakerteng badan bor tamu Jesus Christ amen ngin beteng ya ka jing shukri ka jongi hakani ka por da bangi ruai ya ka jing ruai ka ba lai spa kendai pun rio hadin jong gani ka jing ruai ngin yo ya ka jing pule na ka kten U Blei bat ka jing duai nai kong resilience imle ban ngan ong lupa ru hang ne ba hadin jong ka jing pule bat duai ngin yo ya ka jing ruai ka ba kerpang nai Mrs Emily Lingdo bat nai Miss Mati Bashisha Karbithai Ngan puli naga ketin ke jong U Blei
kabangila ban shem naga kitab kabaningkong ki chronicle kalenong kabaar pupra kada khot kabaar pho but u David ula ong ha u Solomon u khon jong u to long u bas kem but u bas shlur but to le yaka what shep ting limni what khau et na bau try u Blei jonga ken u long lem but me un ino ya me limni kintat ya me tat onda la pendep ya ki kambaro ki badai haga jing shakri kayeng utrai ka kitab ke Esther kalenong kabasaw kada khot kabakhatlai hado khan riu onda kumta Mordecai ula hukum yaki ban pen phai ktien hag Esther do what berkhat halade ba phan kham lat haga yeng usem ban yaki jiu baro namal lada pha phan sngap no jar haga ni kapor te ka jing yarap bat ka jing pelat kan mi yaki jiu naga wei pat ka jaka henry pha bat ka yeng ukpa jong pha pen jot no but batip let's see pha lawan shakata ka hima khnang na ka benta ka bakum kani ka por onda kumta ke Esther kala hukum yaki ban pen phai tin how Mordecai khilet ya lumlang yaki jiu baro ki badon hashushan but to yaisha jingit na ka benta jonga but what bam limne what di laisngi men med lane men sngi ngaru bat ki thei samla jonga ngin yaisha jingit kumjo but kumta ngan let shapo sha usim kabam long kat bakum ka an bat ladangan yap ai ngan yap toy ni pendam hai ki jing duai ko Blei ko pa changi ba beneng me U Blei bat hau ya ka beneng bat ya ka khando me U Blei bat hau ngi u khon ben riu u bla pasat man sim ni ki thliu khmot changi me U Blei ba yo I ba upet ba me shong ha ka khet ka jong me ba me yo I ko try ya ka ni ka prothei komba ka long menta yiwan ban dem ban ai ngu ha me namar ka jing et ka jong me bingila ban yo e ka ni ka por ko try ban shakri ko try kerpang kabalong ka sngi kerpang ko try jongi ki ken thei ya ngu eme ko try ba wat a hapdeng kini gi jing e ki bengi dei ban yakando hapdeng uni khlam ko try hapdeng uni jing pang henrei ko try kamshim don kanu ko try ka jing shakhanglat ban shakri ya ka keteng ka ba khoj ka jongme mala ple kala lingba kini ki bor ki kor ki ba menta banga nget scam hagani ka por shibun kin snap lingba kini ki kor ki bor kin yo snow ko try iga ktin ke jongme nya ingo eme ko try ba me mala U Blei ba dap de ke jingi snei mala U Blei be ke jingi snei ki jongme ko try ki long ki ba thamai man la ka step ba a try de ke jingi snei ke jongme ngila long kumne kumbangi long ko try ba ngila em kumne ko try de ke jing et ke jongme U Blei nya ingo eme ko jisu be et nama ka jing sha yap ka jongme halor ka ding phna ko try nakmanta ki jongi ki bre ki ba pop a try mala kwet e ka naka khet ka jongme me yo I ngi ki khon ben riu kumno ngia long kumno ngia man ko try jisu be et but kham tam ha ki ne ki por ki ba e ko try ki por ki bangi ngi shap ting ki por ko try bingi don hap deng ki jing khuslai ki por ko try jisu be et bingim sngo tho so thau ko try ga jing em ga jongi shibon ko try me I ha ka ni ga por ki don hap deng ga jing e ru kum jo ko try ki ba du no la ki jong ki kam ki jam ko try wat ki don ki ba deng ki ba duk ki ba shitam ko try ki ba shem ko try ga ching im jong ki lingbao ne u klang jing pang atra ji subet yiwan ban dem hajan jong me ba me melong U Blei u ba et kata ka perthei ba me mala sha yap nagam ta ki pop ki jong I atrai ba me mala isn e ngi ki nong pop mela me kwa ko try ba ko wei ka men sim ru ko try kanum jot no ko try me kwa ba ko wei ka men sim kan im ko try kine ki e ki ba ja hang ni me yo I ba me tip lun bangi tip be wei sim yeng inom hap no ko pa
เคลมกะจิงเต็บกะจงเมตัวเชมก็ตรายกระปังยกันนี่ก็สงีก็จีสุเบเอ็ดบัดเดกโปรแกรมบารอก็ตรายกับบันยาดให้กันนี่ก็สงีบารอชิสงีก็ตรายนาดูกิจิงรวยก็ตรายนาดูก็ตรายกิจิงกรันบัดคำตำก็ตรายจีสุเบเอ็ดบ่เมมันอิสเนบันเทดเราจงมันเสียมโคจงเมบันเป็นกบอีกชักรีก็จงเมก็ตรายเดกบอร์ก็จงมันเสียมโคจงเมบักเอก็บ่มีนักชินตูร์ก็จงกากันลองบลาประสาดมันเสียมโคจงเมบักกิตากิบสงับบัดกิบยอสงก็ปะเบเอจงากินยอสงก็ตรายยกสุร์ก็จงเมก็ตรายกับบักแกรนฮับก็ดอนวดก็จงกีก็จีสุเบเอ็ดตัวเชมยังงี้ก็ตรายงี้เด็บบ่เมไม่ดังยัยอับไม่ดังเป็นนักแคทก็จงเมบ่ไม่ดังยัยอับยังงี้ก็ตรายบิงินพายชกจิงกลากับบ่หมดก็ตรายตัวขอดบัดกุกตาก็ตรายจีสุเบเอ็ดอีกคนกิจงเมก็ตรายบิงินโยอีกจิงเป็นทำไมบอร์อัตรายเบเอ็ดบัดกิตกิบัมเงียก็ตรายกินเงียฮักกระเตงจงเมบัดตั้งมาเมอุเบลก็ตรายอุบลาบันเป็นกุดโนก็ตรายกันนี่ก็คลำบัดตั้งมาเลอุเบลอัตรายอุบลาบันอายก็จิงสตาร์อีกด็อกเตอร์ก็ตรายเบกิไซเอนติสกิบลาบันลับก็ตรายกิวัคซีนก็ตรายเบกินี่บรคอยกินจานอดันปัดก็ไว้กับบอร์ก็ตรายให้กันนี่ก็ปรเทยดันจิงสตาร์ก็ตรายมนุก็ตรายบารองอีอังยาเบกิลองให้กันจิงลิงออันไรเดบกับบอร์ก็จงเมเบกิจิงอีสเนย์ก็จงเมบัดก็จิงอาจิงสตาร์ก็จงอีฮันบารอก็ตรายเบกิลาก็ตรายจิสุบันจอมจิสุเบเอตัวอีสันเอก็ตรายบะเอจงอาบะเมมันดันริงกัดบัดงี้ยินมละบันเอเดกับบอร์ก็จงอีเมลองก็จักรีก็จงอีอาตรายดังชะเมกับพายก็ตรายดังชะเมก็ตรายงี้เดมบัดงี้เป็ดบังงี้ขมีลันตีก็ตรายดันชิบอนกิบัดด้วยบัดกิบัดkerbat ko try kiba ang bakipa betchame ko jisubet do isnai ko try ngi bato map ekipap ki jongi atrai mengi long ki breu ki basaitla ngi long ki breu ki baduna atra be jongi ngi long ki breu ko try ki bam sunyo atrai nai tu wanam thau ki ti jingduna ki jongi wanam thau ki jing bam sunyo ki jongi wanam thau ki pap ki jongi ablay and I don't man se mu jong me ko jisubet do isnai man kta ki do not ki jongi ban day ko try ke do no jangi way pe way ko try bangingin yo snow ko try ka sur ka changme gini ki e ki cha ki ban pelong yangi bangin pha shame bangin bet shame bangin tip badon tang way U Blei bolong u try ki try us em kis em u alpha ba omega baba ka ko way ga sngi ko try ba ka perthei ba ko way kan dem ba kan ong ba jisu long u try do shim ko try ga ni ga sngi ga ba karpang हम तम की किन थे को त्रा जीसु बे गन माउ कर पंग को त्रा जीसु बे कने का बालंग चंगी कोम जो की बालंग की बदन हपो चंग का सीनत बारो को वे की बन रखे को त्रा कने का सी तो पन कन माउ इंगी की किन थे को त्रा कोम नो बंगिन याद कोम नो बंगिन यंग को त्रा कोम नो को त्रा जीसु बे बंगिन बुरम को त्रा कोम नो को त्रा बंगिन पंडन बुरम ये का करतेंग बा खोज के चंग में आ त्रा इस नहीं बन थे हंगी ये का जिंग श्लोर शीशा को त्रा आ त्रा बन आ bingin long ki ba klan bat ki ba shlor bangin yalap eka gospel ka chong me ning gong ko try bingin yalap eka gospel ka chong me ling ba ka jing long ka jing em ka chong i ba man la ka si ha ki yeng ki sem ki chong i bingin pen i ki nuksa ha ka dong ka bangi shong ba ka pathei ba ro ko we yarap yang i ko try bingin long ka buram ka chong me ko chi su ba et to is nei ban don ring kat ko try ba la ka jong ka shakri ai bore ka ko chi su ba et bakala ko try ban plai ka teng jong me bakita ki be yo snow ko try ke yo shem ko try ke jing sok ke jing men don shi bon ki ba up ha ne ko por ko try ban yo snow ka tin ke jong me ban yo e ke jing sok ha ka men sim ke jong ki ko try ya rap ko try do men sim ko u jong me ban pen dei ha ka do nut ke jong ki ban ya rap e ki ko try bikin shem ke jing snow tho ke jing shem phang ai ke jing sok ko try ngi apeng ni ki jing e bingi de ban ya leng ti up lay jangi what nom e no ko jisu ba et to shem yangi ko bangi long ko pa ba et changa ai ti ha me ko try begini ki e jingja me tip lot ki barok khor ma to map to is nei kham dam ki balang ngat ko try ho ne jing pang to is nei ban ma be ki ko try ye ke jing palat ke chongki ye ke jing bakla ke chongki ye ke jing bam le bam sunnyo ke chongki to kren ko pa ba e jong ha ka do no ke chongki bakin snow thu bakin shem phang bakin nang ko try ban ya la da
ได้ละดีตัวอย่ารับอย่างงี้เวไปเวก็ตรายกี่เป็นเงบัดบารอก็ตรายกี่เป็นดันหังนี้บัดกะเล่งสัตลักก็บัดเทยเป็นงินสงาวทูอีกันนี่ก็เวกมโนก็ตรายเป็นงินก็งูอีกี่อันกี่กันนนก็ตรายกี่บะกี่บอลกี่บะฮักเลี้ยกี่บะไม่มาลาโบก็ตรายเป็นงินลาบันก็งูอีกี่ตัวปลองอย่างงี้ก็ตรายจีสุกี่เบรกี่บะสงาวเรนยิมลาก็ตรายจีสุไปเอบันเป็นบอลยันวยานก็ตรายบันก็งูในดีที่กับบอลก็จิงอิสเนย์ก็จังเมกันจีสุได้ตามมาเมลลุมบ่าวมันเสียบโคอยู่จังเมโอบันกรันหังอีเวไปเวกุมโนเป็นงินยาได้ละดีก็กุมโนเป็นงินนั่งเป็นงิน respect อีเวตัวเชมกระปังก็ตรายงี้กันนี่ก็สงี้ตัวเดียงยังงี้กุมเป็นงินลองอีวันหัดจันจังเมตัวมาบิกิป๊อปกิริงกังกิจังอีตัวมาบิกิจิงดูนากิจังอีวันนมเท่าก็ป้าเบเอจังอ่ะได้ตรายจีสุเบตัวเชมบัดยารับมันยังตรายดูมันเสียมาโคตรอุจังเมมันกันดูแบบมันกรันก็ตรายเป็นงินพายชิกิจิงกันละกับบ่มวนเป็นงินเป็นทำไมกิมันเสียมกิจังอีก็ตรายเป็นงินเป็นทำไมกิจิงเอ็มกิจังอีกิเป็นงินยาดมันละก็สงี้ก็จีสุเบเอตรายตัวไอเป็นงินสงาวทูอีกดีก็เวก็เอก็บ่ไม่กว่าก็จิงเอ็มกิจังอีดังมันงินยาดและเร็ดก็ป้าเบเอฮักมัดจังเมก็ตรายบัดเละเอกมันก็บ่โคตรก็จังเมตัวเชมยังอีก็มันงินลองอีวันหัดจันจังเมตัวอิสเนบันสงับอีกจิงจิงบาดกิจังอ่ะตัวปดิยังยังก็มังลองก็ตรายจีสุเบเอตัวมาบิกิป๊อปกิริงคังกิจิงตุนาบัดกิจิงบำนังมันพานกัดกุมกำมันก็จังเมตรายวัดนุ่มสงับอีกจิงบุญกทินเบ็ดกิจังอ่ะเนขมัดจังเมตรายงวันหัดจันจังเมตัวอิสเนบันชาชกอริงอีกุมเนกุมงิลองอีวันหัดจันจังเมมาอัตรายสชิเสียนี่กิพับกิจังอ่ะบารอหากเกิดแต่งจีสุคริสต์บงน้องเป็นเอ็มเอเอจังอ่ะมันตาบหลักตารุอาเมนkadang yotya lengai marway ka so sika kuslay anpat em yaki para mensi rong haga ban let jacket usim kang long tang jing duai shu blei ka on tang jing duai shu blei ka on kilet ba to duai to sha jing But now
าดผู้รำเลยบลาเป็นกุบหากากาลายโยยากาจิงสโนภาดิ่งสินชับเสียอุเป็นอีหากาดิ่งสินชับเสียอุเป็นอีหากาชาจิงเอลายสีวัดมาเล่นเนวัดดีดูดไว้นาคาเป็นตาจงนารูปัดลาที่เทนซ้ำลาคำจูบU Blei in kyrkhu ya ke jing shashkor ke jongi ya ke jing pule bar ke jing duai na ka kten ke jong U Blei lingba I Mrs. Risalims emle bad un kyrkhu ru yangi lingba ke jing ruai ke bala ai hapeng jongi da I Mrs. Emily lingdo bad I Miss Mati Bashisha Karbithai Hakani kapor ngin yo poi shakaway pat ka benta jong ke jing shikri ke jongi hakabangin yo ban snow bat shashkor ya ka kubor na ka ktin U Blei Hakani ka woman Sunday ngidon hapdeng jongi ya Mrs. Radiancy Ryngnga ka shakri ka jong U Blei Mrs. Radiancy Ryngnga ilahe lasan hakabalang Presbyterian Nongkren badminta idon hakabalang Mauro Ilalong ru kamiway na kinong hikay haka Thomas June School of Mission hakisnem kibakamin shiwa. Mentapat itrey kumi counselor hasinot higher secondary school Shillong. Ni pdiang sngewbha ya Mrs. Radiancy Ryngnga bat ngidiway ba U Blei in kyrkhu ya I bat ya kayeng kasem ke jong I bat ya kejing trey ke jong I ya kebidei padang pendem. Hakani kapor ngin yo sngong no ya ka kubor na I Mrs. Radiancy Ryngnga. Hakabaningkong nga I U Blei Women's Sunday ye chairperson jong kaniga jia seng. But if he baro ki bapet pad yo sngow ya kaniga jia seng kerpang. Bala peniyan daga jia seng kentai Balang Presbyterian Nongthymmai lingba ke YouTube channel. Kani kalong ka sngi utrai ka bakerpang jongi ki kentai hakabangi yo ban rakhe ya ka Women's Sunday haki balang baro ki badon hapo ke KJP Assembly. Ni aingo yo U Blei ba wat hapdeng kani ka jing pakhang shnong lani ka lockdown ban pelait na ka jing sapriang jong uni uknyang jingpang. Penban ngi yo ya kani galat bangin penlong ya ki jia seng ki jongi lingba ka social media. Ngi ngej scam ba U Blei un penshat boringi bangin ang la ban sakhi ya ka kerteng jong o. Kathim balabo daga jia seng kentai KJP Assembly kalong long shlur ban wanra ya ki jingkala. Bat ka Nongkren na kaktian ka jong U Blei kalong ka kitab Esther ka lenong ka basaw bat ka dukot kat Henryo. Lingba ki jia seng na shibon ki jia seng kentai ha YouTube pilayo sngow shibon ki khubor mensim na kani ka kitab jong ka Esther. Bat lingba kani ka poro
ngan kren halor kane ka phang ba mangi ki kan thai ngin yo ya ka jing shlur kum balong lem ka Esther hapadeng ka jing bat ka jing ele ka bangi ngi kan do hapadeng ki jing tenju ki babon hande ka jing khot yangi ha ka ne ka por kalong bingin yang scam ha ka jing shisha ka ktien ka jong U Blei bat bengila bandon ka benta ka bakrau ban wanra ya ka jing kala ha ka balang ka jongi ha ka imlang ka salang bat ha ka ri bat ka jaj ben rio hande shwa bingin ya chakmat to ngine pendem ha ka jing duai U Blei u bakpa jingi u bahabneng ngi aingu me ko try na ka bataka ne ka sngi ka bakarpang ha ka bamela sha ngi ki kan thai bangin penlong ne ka jing sang karpang halagi jong ki balang ki jongi bangin rakhi ka ne ka women Sunday ngi aingu me ko try ba wat hapdeng ka ne ka lockdown la ne ka jing pakhang shnong na mar ka jing sa phriang jone ukhyang jing pang henre me dorang kat bat ngi bat me play ka ne ka lat bangila ban penlong ne ka jing sang la ka long link ba ka YouTube channel la ka long link ba ka social media bat ki yeng ki sem ki jongi ngi karpat ko try ba men dorang kat bat ngi hene ka por bahabangan pen sngau ya ka ktien ka ba im bat ka ba don bor ka jong me ai hingi ka bor ko kan rat bangila ban im ka jing im ka ba pdiang hun nak khmat jong me bat kham tam bangin yo ka bor kan ko try bangin sakhi ka kerteng ka jong me ya ga ni ka por baro ngi IT ki sangti Blei ki jong me nama ka kerteng ka jong Jisu ngi dwai bat ngi pan ro amen. Esther kalanong ka basaw ka dukhot ka bakhat henriyo ko ong kelet ya lumlang ya ki jiu baro ki badon hashushan but to ya sha jing it nakabinta jonga but what bam limne di laisngi minmit lani minsngi ngaru but ki thai samla jonga ngina sha jing it kumjo but kumta ngan let shapo sha usim kabom long kat ba kum ka an but ladangan yap ai ngan yap kini kilong kiktien kibla kren da ka Esther sha ubakha jangka Mordekai lingba u hathak uwei na ki yunok usim ya ubala thong ban shakri yaka hagane kala nong ka basaw ngiyo ya ka jingya tai bat ka jingya thir hapren ka Esther badu Mordekai hakabaya dai bat ka long tenrai lene ka identity bat ka lawai jangki jiu ki basyong basa hashushan kei ka penlong yo Mordekai ban wan wat ya ka Esther hakmat ka kherdop usim bat ka jubab kalong ba Mordekai wan ban kerpat rit hakmat ka Esther bakan pendon kam hok ya ka bor bat ka ikhtiar ka jongka kom kata ka mahdai jong usim ban pelat im ya ki brew ki jongka na ka jingyap khendiat tungin pej ya ka ne ka kitab Esther kane ka kitab ka yatho hangi chapang ka wei ka thai samla jiu ka balong ka mahdai usim Ahasuerus jong ka Persia ubala sensyare ke hima ka jong o nadu kisnem sauspa prapu henriu hadu sauspa henriu pusan shwa ukris kane ka kitab ka batai ki jingja lingba ki shipaus nam hapadeng ka jingwan pai ka baningkong jong ki jiu na ka jingsha ringkang par ka jong ki hapo ka jing yalam jeng u Serubabel bat ka jingwan pai ka baar hapo ka jing yalam u Esra henrei bon ki jiu pat kelajit ban shongsa ban shongdo ha ka hima Persia ban ya ka bakin lek pai pat sha Jerusalem ka Esther ka im ha ki snem kom ba saus pa nyau pau shwa u Kris ha ka bad jam kut artat ka jingsha penrangking par ki jiu sha Babylon ka kerteng jiu jong ka Esther kalong Hadasa kani ka thai samla kalong ka khun sweat bat kam don bahayang bahasem light tang Mordekai ubalong ubakha jong ka ngi pulia kumno baka jing shlur jong ka Esther kala pelat im ya ki jiu baro na ki jing tmu basniu jong Haman ubadon kata ka jing tmu ban pindu jaj sendon yaki bat ka wei ka jing pala ka bang yu hakane ka kitab Esther kalong baka kerteng U Blei kampau hakane ka kitab pinban ngi yu ka kti ka badon bor ka jong o ban pelat im ya ka jaj ben reju usim Ahasuerus usen syare ka hima bayar jong o nadu ri India hadu Ethiopia halor kini ki shispa arpu nyau teli ki shnat
Une usim ulong ubasarong namar udan ka spa bat ka kerdan bat ukwa ban pen I ka perthai ban kop ya kata ka jingdon ka jong u. Bat kumta ula le kumno ula pen bana bakan don ka jing ya kop ki thai samla bhabriu baro ke badon hapo ka hima jong u. Bat ka Esther kalong ka wei na kita ki thai bhabriu ki bahap ban ya le ya kata ka jing ya kop jing bhabriu jong ki. Hagan ka kitab ka Esther, ka way na kipang pedeng, kipapau kamat bahag, kalong ka mensim jong ka jing shlur. Ngilay keren ka tu ka nisin, ya ka nagkakitin ka jing shlur, bat ngila penon kam bunsin ru, ya ka nagkakitin. Hendray ka ay ka jingmut ka jong ka. Kendian asyukwa ban batay, ya ka jingmut jong ka nagkakitin jing shlur. Habang yung jing shlur, kamut bangim don jing syap ting, hapo jongi, Henry ka thau ya ka jing job halor ka jing shepting. U lene ka bre ki baslur ki day ki bam shepting. Henry ki ba job ya ka jing shepting. Ka jing shlur ka day ru kata ka bor bari ka bana syapo jongi. Lene ka bor mensim ka ba penla ingi bangin le persya ya ka ka ba pen shepting yangi. Ka day ka jing la jongi ban job ya ki jing ki bangin kendo ha ka jing jongi. Tekom ki Kristan pila ban kali nang no kawan kane ka jing shlur. Bat ka jubab ka banga kwa ban ai ha pedeng jepi hagane ka por kalong badai umensim bakhoy ubalong unong ya salok jangi. Badai ka bor ka jong u ka bakersoy hapo jangi. Ka ba penla yangi bangin long ki ba shlur ha pedeng ka jing shepting. Ladangi pai sya ka shithi upol shikinong Ephesus. Ka lenong ka balay ka dukhat ka bakhat nriu ka ongkum ni. Boon ay hapi kat bakum kata ka jingken raispa ka burom jong o. Boon penklan yapi bat ka bor da umensim jong o ha ubriu basyapo. Nang tapat kumno ngin syem ya ka jing shlur habang idon kam ya ka. Ngin persyang ban jubab ya ka ni ka jing kali lingkot hagi laitali kimat. Kamat ka baningkong. Day haga jingkot lat lene ka crisis. Bangi syem ya ka jingkot lene ka calling jongi. Pai biang sa sisir sa ka kitab Esther. Ka lenong ka basaw. Dukot shipaw hadu katsaw. Hang nengi I baha ka basdang. Ka Esther kala persyang ban ay daw. Banom don mano bala ban let ya kamat utaus im. Kalem ka jingkot ka jong om. Namad lada le persya ya kata kila ban syak penyap hak sipai jong usim. Ban hakabas dangi iru baka Esther kala persyang ban aidaw kumni kumtay kanang ban light na kajingkit kliet ka jong ka. Henrengi I kumno pat bo Mordecai ailat satya baka Esther kan kentad ya kata ka jingkot lane ka calling ka jong ka. Bat ulaya keren ya ka da kini kiktian ke bangisa kan mau haduk menta. Bat batip let's say palawan siya kata kahima, kanang nakabenta kabakum kani kapor, dukot kabakhat saw. Kiktiin ka jong Mordecai, kila dungak ya ka doknot ka jong ka Esther, bat kam don lat syut na kamuay pat, kanay ban syut pdiang bait, ya kata ka jingkot ka jong ka. Ko ki long kami, ko ki para bangait baro, kala ban long kumtaru ti, nakabenta jongi. Bat nakabenta jong piru ki bapait bat yo sngow ya kani ka kubor hagani ka por. Bah ka jingkot lat lane ka crisis ka bangi kendo ka jing im. Bangi syem ya ka jingkot ka jong U Blei ha ka jing im ka jong im. Let's say baro syakata pempat sngow thu bah ka ka jing tmu ka jong U Blei ha ka jing im ka jong pim. Let's say baro syakata ngim dapen let jing mut ya kata ka jingkot ka jong U Blei ha ka jing im ka jong im. Hendai haba wan ki jing bat ki jing tenjo ka jing im ka jongi ngi sngow ya ka jing khot ka jong U Blei na ka benta jongi pila ban keli ki bakum kino pat kita ki jing kot lat ki banginge kendo ha ka jing im ka jongi ki jing kot lat ki la ban long ka jing ma ka bangingi yai lingba ki jing shep ting bat ki jing bam tikna ya ka lawai ka jongi ka jing sha shitom namar ka jing pang lene ka jing khlat no jong no ki bajan yengi bat kini ki jing ja bat ki jing kot lat ka jing im ka jongi ki
ai hangi ka min sim jong ka jing shlur bangin yang joj bat bangin shimti ya la ka jong ka jingkit khli ka jongi la ka long ha ka balang ha ka imlang ka salang bat ka ri bat ka jaj ban riu ka jongi ka sam ka bakhandai phusau ka dukhot ka bakhat riu ko ong u ei u ban mi na ka benta jonga persha yeki nong le sniu u ei u ban yeng na ka benta jonga persha yeki nong le baman ha ka no ka rukam bangin jubab ya kane ka jingkali bat ka shong hangi iwei pe iwei kumno ngin ai ya ka jubab ko jongi hakmat trai kamat ka baar dei ha pedeng ka jing shep ting bangi shem ya ka jinget ka jongi ha U Blei Esther lenong ka basaw ka dukhat khat san ha dukhat nyo hadien ba Mordekai ula kren ha ka Esther bakala sngow tho ya ka jingkhot ka jongka lada kalet mi hakmat usim kala ban yam namar bakalet shwa kapor ka Esther ka don ha pedeng ka jing shep tiang bakrau yo usim u bitar ya ka namar kala pen ken ya ka an ka jong om pen ban ngi i hang ne baka Esther kala raikut ya la ka jong ka jing im ka jong ka balong kat balong kan shane abet ha ka jing panya ka jong U Blei nang ta ka Esther kale kumno baka ktien ka jong U Blei kaya thu hangi baka Esther ringkat bat ki wei ki thai samlan kila sha jing it bat kila duai ka Esther kala pendem bat IT yela di how try ha pedeng ka jing shep tiang ka bajur ka Esther kala ya selok bat U Blei bat kala shem ya ka jinget ha u wat la ka kerteng ka jong U Blei kampal ha kene ka kitab henreng yo i bat ka pau shai baka Esther ka duai ka pendem yela dia bat ka kerpa prit hakmat utrai o U Blei jongka ko ki para bangai beet baro pijule kumno haba pidon pedeng ka jing shep tiang hatungi persang ban phet ri nakata ka jing shep tiang nangi persang ban kiar na ki ai ki bingia kendo ki bapen khuslai ya ka jing mot ka jing perkhat ka jongi le se don na pedeng ki bakendo ka jing shep tiang kila banom perkhat i syapang kata henrai ka jing kali na ka benta jongi kum ki khon ki jong U Blei kalong ngile kumno habangi don ha pedeng ka jing shep tiang bat ka jing khot yangi ki kristan kalong bangi don kam ban duai ya khamat U Blei ngi don kam ban sha jing it kum bale ka Esther bat ka ktien ka jong U Blei ka pen kan ma wiang yangi sa shisin ka sam ka san pu hunriu khot lai bat saw ko ang ha ka por banga shep tiang ngan shania hame ha U Blei ngan yaro ya ka ktien jong om ha U Blei ngala shania ngan om shep tiang ka do kan la ayu yanga nang ta shu habangi phai pat shaka testament ka bathamai ka kitab ki kam ki apostle ka lenong ka bakhat lai ka khot ka balai hang to la ya thu baki apostle kila penlong ya ka jing sha jing it bat ka jing duai ka bajur shwa bagen pha ya upol bat usilas ha ka ta jing ya missionary ka banengkong jongki ban ngi i ka ba mi nang ta ngi i ya ka jing sai so jong ka jing duai ya ka jing sai so jong ka jing sha jing it namar ba kila pandem ya la de ha khmat U Blei le se ha ka por phila ban kali hala de ba ka jing yarap ka jong U Blei ling ba ka jing duai ha to ka don dor ne em phila ban kali hala de ka jing sha jing it kan mentoi ayu yanga handai nga kwa ban pen kan mau biang hangi sa shisin ko ki para bangai beet baka jing sha jing it bat ka jing duai kaya rap bangin penle jing mot bai thek tang ha U Blei nang ta shu ka jing duai bat ka jing sha jing it ka pen shat bor yangi ha ka jing ya dai ka jongi bat U Blei bat ka pen scam ya ka jing ngai ka jongi haba wan ki jing ban telep ka jing em ka jongi dai ka jing duai ka balong ka bor bari na ka benta jongi kamat ka balai bat ka bakhat do bo ya ki wai hashwa yaladi Esther lenong ka bahnyo dkhot lai hadu hunriu hakani ka khalep mat pat ni i baka Esther kala scam jingmut kum ka nong pelat ya ka jaj ben riu jangka baro shikata ka Esther kala super khatang sapang ka jingshong shngan jong ka jingim jong ka shimet
kum mangi hakamat ka baningkong. Hendrai namar bakala shem yang taka jingkot yang taka calling ka jongka. Kum katakan nong pelat yang ka jaj benriu ka jongka. Ka ka badon menta hakamat jongka Esther kalong. Baka day ban yeng ban yasaj na ka benta ki briu ki jongka. Kanang bagian laj na ka kti jong Haman. Day hang ne ken baka Esther kala shem ya ka jing shulur. Om da ka bor ka jongka. Hendai ka jing shulur ka bawan na shalendet. Baka la ban yasaj na ka benta ka jaj ban riu jongka. But ha ka jok ka poro kalong ka bor ya ka bakan yeng skem ha ka jing shisha jongka jing net ka jongka. But bakan wanra ya ka jing kala ha ka imlang ka salang ka jongka baka jaj ban riu ka jongka. Ni ya ka ne ka jo ka nuksa jongka jing perkhat lem ya ki wei. But ka jing IT lut ya la de na ka benta ki wei. Ha ka wei pat ka riu kan thai ka bangi shem ha ka kitab nong bishar. But kata kalong ka Deborah. Ka Deborah kalong ka nong yetu lepa. Kalong ka nong bishar. But hapo ka jing alam ka jongka. Ni kumno bala pelat ya ki Israel na ka kiti jongki nong shun ki jongki. Puli ka kitab nong bishar ka lenong ka basaw. But ngin shem ya ka jing ay bor ka jong U Blei. But ka jing don kat ka jong U. But ki briu ki jong U. Ha ka jing long ka jongi kum ki briu. Bon sen ngi perkhat tang ya la dia shimet. Habawan ki jing bat ki jing ele. Kala ban long bat teng teng ngi perkhat palat tang ya ka jing biang la jong. Tang ya ka jing suk la jong. Bat ngim perkhat na ka benta ki wei. Gi klet no ya ka jing shong shngan jong ki wei. Pitip ne ko ki parlok bait. Bahabangila nang ban bu shwa ya ki wei shwa kaladi. Ngi yo ya ka jing shlor kum ka Esther. Bat kum ka Deborah bangin ya saj na ka benta ka jing ki wei. Ka gospel u yo anis ka lenong ka bakhat san baka dukhot ka bakhat lai ka ong omdon ubadon ka jing ka bakham kraw ya ka ni. Ba uwei u IT no ya la ka jing na ka benta ki lok jong o. Nga kwa ban oy ngi ko ki long kme ko ki para bangait baro ki bayo badio asngow ya ka ni kubor ha ka ni kapor. Bahaka jing rakhe women's week women's Sunday jongi kum ki kenthai hatongi don na ya ka men sim ka bashlur kum ka Esther. Let's say don na pedeng jongi ha ka ni kapor. Ki bakendo ya ki jing ha ka jing ka jong pi. Ki baya lingba ki jing le bat ki ding pen tiang jong ka jing bat ki badon ha pedeng ka jing tenjo ka bakraw bat ki babon jad. Ka jing kali kalong hatongi long shlur na ban long ki bayai sha ban yai ling ba ki ni jing namar ngi tips kamba wat ha pedang ki jing bat ki jing le U Blei u don rangkat bat ngi bat ladang la ban shem ya ka jubab hang ni hasla jo ka perthai ro hene ka bainong ka ap ingi shatai shalendet ni ha ki ni ki sngi ki ba hadu kata kat sha bangi pai ni ya ka jing pat jing pra ha ki yeng ki sem jongi ki jing hikai ki bakla bat ki bayalam bakla kham tam ya ki khon ki kti ki jongi ka jing ya shun ka jing ya sho ka jing ya dat nang tapat hakine ki sngi ki bamantangi ka jing sapriang jong une uknyang jing pang ka don ka jing shep tieng ka bakraw ha pedang ki brio ha bakum ka de ka por ka ka benta ka jongi kum ki long kme jong ka balang kum ki kristan hatongi IT lut ne ya la de na ka benta ki wei. Ngilong shlur ne wan ra ya ka jing kala bat ban geng scam ha ka jing nget ka jongi bat ha ka jing shisha ka ktien ka jong U Blei. Ngilong kloy ne bat IT lut ya la ka jong ka jing kum balong ka Esther na ka benta ka balang ka imlang salang ka ri bat ka jaj ban riu jongi. To U Blei unyarap on aibor yingi bangin long ki beshlur kum balong ka Esther ha ka jing shakri ka jongi ya U Blei un kyrkhu ingi na ka benta ka buram ko jong o. Amen. Ngangit skem ka kubor ka bangilayo sngo hakani kapor lingba ka shakri ka jong u ka long ka jing kyrkhu bat ka jing ai mensim yangi kum ka jing seng kenthei bat ya baro ki basngap bat shashkor yaka.
Sashi sen nak liang jong ka jinga seng kenthe bat nak balang hi ni ai ku blei ye Mrs. Radiancy ibla ai hapadeng jongi yakni ka kubor. Tu U Blei unang kyrkhu ye pi kong lem bat ye ka jing shakri ka jong pi ka ba pidon ban pendep hakanu kanu ka benta ka ba U Blei un pendan kam ye pi. Hakani kapor nga ai ku blei ru ya baro ki nong shim benta ki bala pendep la ka jong ka benta nadu ki nong yalam jing rai I organist I nong pules dang baduwai ki ba ai ru ya ka jing rai ka ba kerpang ki jong ki tu baro ru ki badan benta hak ba penbit penbiang ya ka jing don kam baro hakani ka online service. Kum ka jing ka seng kenthe ni ai ku blei kerpang ru ya ka balang ka balasya bat penyo yangi kum ka jing ya seng kenthe bangin yo ban rakhe ya ka women's Sunday hakani ka sngi paru ka jing ku blei ya pi baro iwe pa iwe ki ba pet bat sngap ya kani ka jing shakri ling ba kani ka online service bat ka jing duai ka jongi ka long tu U Blei undon ringkat bat pi ba nang kyrkhu ya pi iwe pa iwe. Mentapan ngila poi sya ka benta ka bangin penwai no ya ka jing shakri ka jongi. Shuwa bangin ya wai in ya sno ktilang da ka jing rai ka ba arspa arbukandai. Tang ka dekot ka ba khaddu. Tu yang ya sha shu jisu jing ya le nam slem ka jam ka tu ma benta la shai jing ri sai shem ha u ma la ha tu ma ka nam nong job on ai ha ke lu sip ka burong on sen sha Sashi sen nga sngewbha ban kerpat ru ya Miss Radiancy Ryngnga ibala ai ka kubor hapadeng jongi hangni kapor ba in palat yangi da ka jing kyrkhu penwai. Tong ina wai. Hakabawai no to ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ utrai ka jing ba ka jong U Blei kupa lembat ka jing selok ka bathiang ka bapensyat bor ka jong mensim ba khoi ai bekine lai kan shong sa shorangkat bat ka balang hang ne hanong thamai ka jing seng kan thai bat ki wai pat ki jing seng bat kum ju ru bat ki rungai keleng sat la ka parthai ki badem bat mane ka kerteng ka jong me nadu menta shadu ki arta bam jukut ru amen.